penim nong sius pa jonga pat jong ka perthai namar natiak baklam u sisa nam long kumni kumangalong baga so kalong ka badai namar kata kataw bangan yai playu kat bangadang rimen sin hasla jong ka kendo padho jagi kamlu bangan syakri kami kari baga jat penriu bagi nongrim ki baskam jong kaktien ka jong play kendak kita supang jonga the shopping snap the kubor na khot bangi ni kapor bangin ye pen kre ri kedok nut ke jong pat ru bangin snap ayu blai udon ban kren lembau syakri badet ujong u kubau khot hagan ni kapor ki para banget ki para mensim ki bakodor kumaong dan don sekumbalai spa sopunyo tali kismi ki bangin hapannya yaw lius nam ar hajar ar pondriu akumta kajingkali nagabanta jonga jongpi kalom kum ukristan kum pakistan kum nongin embat kum nongin yad yagini kisni kibrang sa jong unius nam obathamai yakaba na pensong nongrim ni kubo naga sithi ka jong po sikinong philippi kalanong gabaning kong gadu khot kabar kowe ka sithi ka jong po sikinong philippi kalanong gabaning kong gadu khot kabar kowe kaba upal ong kumni kanmao hapor utho eng ga sithi upal udon hapo kaying bendi apadeng kum kataka khalemat hagaba kum kata kapor uniu syakri jong play ong kumnu ong namar yang aban im longu kris baban yap kalong cimentoy akat mus mutiang ban perkat igni gi kentin jong uniu syakri jong play hapo ing bendi udang tho yagani gi sithi south gi sithi gi Ephesus syaki Kolosai syaki Philemon bat kani gi sithi syaki Filipi ngap penkat mau yang ini yagi kentin jong Paul kabawam namar yang aban im kalong ukris bat ban yap kalong kajin mentoy para pemit para kani ke benta naga ketin ka jong play ka mga khot ban kentu yang ilang hagan ka por ai bakini ki shispa lai spa sopunyo kali ki sngi jong neusdam kawe poi ka sngi kanong ka sngi ka mangin ong gumong Paul namar yang aban im kalong ukris bat ban yap kalong ejimentoy shobangan koi shiki mat ki bangadon ya kawan pensgo hopreng jongi kene kapor ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban nganbo yegi jingkli bat yegi jubab shobangan koi shiki mat ki bakong san kaban baning kong ka bangakwa ya kaban bo ka jingkli hagan kapor kalong uwe ubriu lo ni ka ikabriu uwe mga hangi ubayan mangi hangi kebadan hangi ngilong uai ngilong kai nyai mo ba kaktien ka jumo play kapen kan mau yang apa jepi ba yang apa jepi mo jung pastor nek teman besan ne kita ginangilap ke beri banyalap yu jisu mangi bare kebadan hangi kadai ka jung khot ka jung tra jisu bangin longgi saki ka jung hangu bagi dan dai namar kata tau ngaju perkhat kawai ke jingrai ka ngaju it pa bagata ka ke jingrai ka san spa san pulai ka bo nong rai shaman sim wong kumni don bon hajar haga perthai don bon spa agari bam tep jing it pa ublai pat jing sil spa kalvari kidon kum kita pada bangit bait baro agani ka jalla jonga jongpi kibadon hapdeng jonga ba jongpi kibam patip jingit pa ublay ba jing sius pa kalbari padunong roi shaman simong shakini le banat yalap jing pen im ban yatho mano banat ban yatho mano banat ban yalap iki hatum dei mangapat mapi ngidlet skiyo ki hat ngidon hagi jakatrai gi jakapuli hagi lenti singkem ni song hagi dukan hatu kajingem jongi kalong ba kajingem kami sim karai balong hano bangadon nan penpau yu jisu kadur kemat jonga
kan ting san ni gedur ke jong Jisu ka jinglong ka jong kan long ka jinglong ka baki we ke ni i ya ka jinglong no Jisu ha ka jing em chang ni lam la ban le se wat tang ban chu mo ban ya lap le se na ken san na ngin la ban ya lap da ka jinglong jing em chang ni da ka dur khamat jong ma jong phi par bangit be paro mano shikini ay ban ya lap jing pen em ay ban ya thu nang ta ka khot ka barong shakla shabatap ka pop kalam ban mani blay bagan sha man sim snap ong nong boy shaman sim man sim babha namar blay nanget utip babaro hi kilong giting tao ki bakor lord ki jo blay dai nam ka tao ong man sim babha baro kadam hapo jingdum bathala baduong yakini kikantin ki babut yakini mano balai wa mano yaki ban pelaj ongonong roi shaman sim ubu kajing kli yanga bajing hilang yakini mano balai wa mano yaki ban pelaj jing yap yap li jing ka lakar lenti jing emru lalai hagar khot kabalai ongonong roi shaman sim spa nam buram bajing sobha kijing pa syukur ka perthai donut ubreu ki pen bernya hajin thala basharkai nangta ubut ye kijing kli yakin ni mano ban kersiu mano yaki ban smolan ongonong roi shaman sim mano yaki ban yakini mano ban kersiu mano yaki ban smolan hatum dai manga amdai mangi mo oro badan hangi kebo khat ni da kerteng ga jong Jisu dai manga bat mangilang boro keberan da kamram bat ka jing kit kre banle ban yalap yo Jisu bat yang ni ga gospel ka jing penem shaki wai pat dai namar ka daw ha ga khat ka ba khat do ong Jisu tamme mela ban pen em ma jing yap do bon hajar hapop batia ban khin nangta bomla sho bat ong unong roi shaman sim aban mi karhai kinong trai kibas no jing khat utrai ban le yelap khu boro play kaleng kari klem ten kai